ngủ yêu lấy lại cái rạp nó ngủ nó tháo nó vô bên tao nó sang bên ta yang i ya ka long bên riu yang aman bên riu tha ka ne ka sla ka thai ka chan miet ka basuk ka ba ka men ki baro wei na do I kanai ba ha do ki riu to men ki riu san ki balai sakila hang ni man ta ka chan miet man ta ka sgi ban ya don ning ka lang ban ya per I ya ka ba ka chi tli kung ka wei ka sen ni yang hang ni na ka sen ka si meliam pulun in ay ka chingwai ni ba ka kan ten jong ka chingwai ka de ka ling dia pen